swastik agro machinery kawan rak shapi ya kikor ki babon jat ki ban pensuk bat penstat haka kamrap kamrang jui kini kikor ki kenthop ya mini rice mill ki ban pensuk haka kam teriat kebang kapadi tracer ban pendon kam haka bashok keba ka power tiller lengba ka company ka bananam ka Comaco company nang tasa ka power tiller na ka company ka ba Kamslem ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lambat kiwe ki jajkor na ka benta ka kamrap kambriang ka swastik agro machinery ka Don Harani Market Beltola Tinyali Persha ka hotel Nakshetra na ka benta ka jingte ba company pila ban phone hakini gi number kum ka jing snok tilang bat satla ka prathei nakaliang ka tnat rekam jong ka district agriculture officer menta ka sngi ka apsau trik ujamang kalarakhe ya ka wol honeybee day ya ka bala tipru kum ka sngi karpang jokingap yakani ka jing rakhe la pelong hapo ka phalau jongkane ka office hanongpo lasaki ya ka jing simenta hakani ka snipli ya ka jing rakhe da ka kong di phawa additional deputy commissioner jongkari bo district ka bala longru kum ka kongsan haka jing don langru do ba ji shela district agriculture officer ba KB Lakyang assistant director horticulture ba William Pakantin district horticulture officer ba J Khar district forest officer lambat ki officer nakatna agriculture ba nakitna trekam bo pher nga priang sobha yai kom additional deputy commissioner jongari boy district Nampo ibala kloi perwan ini komisi na banta genika sengi ben pendon buram mempersak yang kenau ya kini jing tau di barit kingap di barang hagari berketem ini kamtam hari boy berkeri kasih jentia kini ki benai baladap ngidon ka meeting bakini ki apida ki bapet ka khai pateng hang ne ngi agaju kohol ngi bun breu bah ki kwa bau no ujing mi nagane ke district ijongi kubangi tip bah mata ka state ka de organic state ki kwa bangin company kambun bangin pha ya kano babi nagane ka district nagane ka state sabar kari india ijongi kine ki om ma pide penmi kumba ar hajar ton lai hajar ton kangap ngisem jing bertemi sibun to gidang la belum balik se ngim kbi nanti hadu kata-kata bukan lo ke bakloiendre kipor ki bangsawan ngila bertemi lane ban permi kata ke ki eksporter lane kan pak kai pateng kila bertemi kambun hadu wepat kepor nangta kabang idang lum mi kini kingam ngayo i lagi kemat do lajang nadu kesnem ku paladap an tau senam kangap kadai ke kerteng ke ai hak kerteng kelum indra ini gila ya pej pan kadang la ke jong garong kadang ke bakham beryong kadang ke balang perstem kadang ke balang clear kane kadai lambar ki jingthong ke bone ngap lene kataga modra itu kiyo ya ke jingbam kumalong ikon kadai ke wei ni gidawai ko bahatam kadai ke ngap kamtam ki kulum abagi ojerho kini kitip kambahai agak cakap pun mare ke doktor dan tukang ngap ke bagi abu kampun senam tang sitak semoy tadi semoy kajak sedon bijing pamjerho kadi gawe ni kita wai toa kinong kendong mersua ki jupandon kambah ya kene ke ungam nakaliang ubak shela kum u officer jong katnat trekam agriculture ulap pensai bayakan ni kasing karpang jokingap kabade ban pelong haka arpu trik ujamang larakhe mentakasngi nakaliang katnat trekam hi kalasim ya kesenjam ban yasnok tilang bat satlak pertai ban pelong yakani gajing rakhe yakani kasngi kapakarpang ulap pauru bakajing temu kabak ham kongsan hi halor kane ka program ka banne ars ngilanter kalongru ban ai gajing tip jingnang ki bakham paka sakipai ba nongrem ki bajuri bat penmi ya ka umngap bakin tip khambha susu halor karukom ri ban penne pensa ya ungap hakir kom ki bakat kum ka juk ka bamenta borok tip ke ko ngap uel ka ngap kadem pe ka temai kemudian kepala rim tam do ki pot handai ngatrai phi ki baramba ni kinore pala rim tam ni bori boy pite ba ri jongi hani boy ni kham yo sibo ngap pan ke district tarau phi ki badar kana ada karyan kamtam ke rembak phi hamjit bapi baninga disangan ong bamde ke subjek ke bangara pule phi lai karep jari satip uel ngap jika kongsan yang beri bantip kuno bende persa berpen bunyi ngap hakari jongi nama rungap de unong tubagi owe de perlok bajan tanpa norep ungap de wei lagi jithau baret badon hani slap te jongi bayram lagi konggi norep berpen he pensan
Namar ka ba mangibam nyaw phau nga sispa tali jai ba mangibam ni yo lang ba ngam. Upan mi ye ko umap dai gai. Fitip hapo bari India jongi ko ba chinyo phusan 1000 ton kangap kaya cabar ce Germany ce Japan kupta datar kanu tang kangap ko ba nang niro kaya kele ko perthai. Na try phi baro phi tip se kaya kangap jongi. Takay giding thu jong kani gaski balai pun rakhi mental ni gaski. Kalau bangin pendek pensa ya ka mariang. Ngi pendek pensa ya ki jing thu ni te jongi. Ngin rem ya gitu jing thung ba batan ba bapari bang yong ngap kham tam ki thung ba mi sintiu kum hagi farm jongi agriculture farm horticulture farm ba ro forest ngi de ban rep ba ya ki de ki jing thung ki ba pan mi sintiu ki batan ba yong ngap namar ka du ngap ka bite pangiyo kade ki ba pan la research ru ka ta hande ngi te ba sibon ki mineral sibon ki vitamins sibon ki enzyme Piti bawa ngap nup sangkai di sentiu. Kani bagi orang tian parang zero budget farming. Bagdan ka banthi na iro. Hagi pol beri mencua. Nama kani kita lupa apa ka mariang jongi. Kaya kita ka umap. Kaya kita sentiu. Kito ki pui. Kini dia ki bartli ibran kamai batmi. Bawa ngap penrol berpanya ke jingtung jintab jongi. Barlo penuh senai ngap pada ha po ka yeng sem jongu. Kaksing jongu ni ka rau jongu. Kaya pangapot ban kentu ye fiang ne kalong ba pi barokot kinong rep ye gingap kumbo ongi bakiang bende pihak banya sumar ba namar kidai kini kiba lengba ka dingdon jongki ngisiam ba ka hau ba khamba namar balai go kumbo ongi pi kipen polinate lani kipen songkhan luwei sunti hoju jingthum mdai tang data ke kajing ai jongi je ki dawai ru kade kawai ko mdai tang ka panja ikini kingap ki ong menta kumba 100% no si spa kingap ki bodon hapo ko perthai ki la ja no ki la phet no mar balai ki mla ban sya e ka kajing sma ki dawai ne kijing du no jongi cloud tap jongi te hak bai dei bat kani kijing ringap ko jongi nasmo bagadon hi kata kajing mentoy tangai telik senduk ru awai ko senduk ko ngap nilayo kumba 1000 kilo awai senduk te habungi don lightly gamot nilayo khatsan kilo te khatsan kilo dangi di kumbangi di mentang iladi kita kidor lice pa san po kilo te kala don kajing mentoy aga jing ringap ko jungi te khne dah awai dei bagataru hak sisnem niyo ban khlong ye gini ngap arsian te habang khlong gini ngap arsian te mo la dangiyo san kaksan kilo sisun khlong layo laipo kilo la dangi nujore kata kumut kajing mentoy la dangi tang khandiat ro haka bedai bakane nasmo bakal long ko ba mentoy sibuan ini ginung ringap Habakren pat kum ka kongsan ka kongdi phawa kal ai jingero ya ka tanat trekam jongka agriculture ka balasim khia ban pelong ya kane ka jingrakhe kumjuru ban bu karpang ya ka program ai jing hikai sekipat nongrep halor ka kamringam ya kane kesni la rakhe menta kesni la penbena ha ka arpo tarik Desember arjar khatnyo ba ka arpo tarik jong benai me man kasnem kanong kesni ka ban rakhe pendon burom ya kajing mentoy bangiyo na ungap habaro kawai ka pathai menshwa kisai penlong ngakan mau ha ka benai August mentapan la penbena da ka United Nations General Assembly ha ka arpo tarik Desember arjar khatnyo balai la penjit ya kane kasni arpo tarik ume ban longkung ka wal hani bidi kadai ban kila jit ya kane kasngi ka badai kasngi kha jong uwei u brew u bakerteng u Anton Jansa uni u brew udai u baningkong u balap u bashem kumnu banri ngap ha kurkong ka bathamai ha ka scientific way ngakan mau hoki por bangidang kena ngisai ong ka ksing ngap mandaki ong ka senduk ngap dene menshwa seginong kendong ngatharai sa bhoi ru ko jo shakijaka jongi ni ong ka ksing ngap kaba dakiding ku muthlong
kila kunlong ya ka kum sing bat hang ta kingap kisong ngin saja pet kumnu ki ya sim ya ko ngam henrei ha por bangidang khana ngi sya be yo ngi sya dat ngam hadin ngai i hagislam ki bahadin pade la sedang bandri da kesenduk la shna ya kitu ki kerdan baper ha kesenduk ngayo i kata ha ka ying lejong ungam udai ujing thau barit henrei uba yarap hadu kata yang i ha ka jing im jongi ki breu ka ungam kalong ka dawai ha ka bun ki benta ngimla bandlen ya kata na kata kadaw kapertay hi barok ko way kapundon kam ya ko ungap haki babun kiliang kikena kisnotenat baban bam ya ko ungap bat uruti dak bata dak ungap penlong jam ya uruti bat kibam kibsnotenat ban bam bijing bam bathiang kisnotenat ban pendon kam ya ko ungap kalong kadawai haki babun jat kumbangala ong mentan ban nak ta kadaw ka sarkar ka penslur ya kinong rep ban rep ya ban ri ya ungam bat ngamtip ha ka ni ka rukom ka bathamai ka bagi ong ka scientific way kumno ki ai jing bam na em ya ungam hanrei ka kum ka jing tip jongi ba ungam usang keleng ulai ra ya ki ungam ki thiang na ki sentiu balai hari boy kum mentan la ong ba bagi penmi arsen shisnam moba hiyo ungap arsen shisnam lamar kadai ka jaka ka basai so bun ki ding ki ba penmi sentiu bun ki plang ki ba penmi sentiu bun ki jingthung ki ba pila banthung barok shisnam haki jaka jongi shaki bai pat ki jaka khriat shaki thai khasi jantia ngila ban yo ungap tang shisnam ban akan mau bagi krim temen kisah ong yang ini ya ungam la ban klong haki por keba sengi ki oi por senrai ki dai ki por ot keba dai ha tu ko por bagi kisah ya klong ya ki ngap dai ha bai pat ka por kaladon ru ka jing dawa ka ban salan ya ka ungap sabari hadu kumba nyup santon ie kumta kani ka kam kan ajing mentoi sekadi iki pat nongrep hakaba kila batai ru balada kawe ka sunduk kan penmi kumba lai hadu 100 kilo ha ka jingdi kan long kumba lai spa sanpo hadu 100 spa sikilo kan notam ladala ban penmi sibun teli ki sunduk ringam kila kunturu iki pai ba nongrep bakin kiar na ka jing penukam ya ki dawai ba per